Kalong ke jingdu nong ke bakrau ki Nongrep ki bari yo Ñiangryndia hakas nong Kyllongmathei Shillong West Khasi Hills District Mentausnam hadin ke jingwan ling shop jong ki jat Khñiang ki bam la itu kerteng ki bala bam do lot ya ki sla ban ai bam yo Ñiangryndia. Laong bagi te ki Khñiang ki la bam do kam tam yo teu sla ban ai bam yo Ñiangryndia bat ki sla jong panding. Ke jingwan ling shop jong ki ni ki Khñiang kala pendu nong shisai ki Nongrep ki boj jakpo na ka bari yo teu Ñiangryndia. Ki Nongrep na ketika than ki le thu ru baka jingwan len chop jong teu Khñiang kala kata tang ya kawai ka lingkha nrelajan borok ki lingkha ki bodon marjan saudong ya ketegi jaka ki la shakta kumta na ka liang jong ki ki Nongrep ki pha ka khubor sha ka sarkar lingba ka tanat ka bari pej bakan wan jure bat pha ikila jingerap bakar ki khnang ba ki Nongrep kin laj na ketegi jing shakta hau teu Khñiang ni ki Nongrep ni siau du nong hadu kata lada laban yarap ni kerpat sang ban wan pej kumno ngi ban kumno yangi ban yo yakane ka dawai ban penyap yakane kamar ngi umla su ban penyap koi hadu banda umlong su hadu banda pen pej kembat hadu banda lejwat siap ru umlong su ban yeng ru umlong su ni kwa nang ban yo ya ki jing yarap na ka benta ki jing du nong jong ka besetai namar ngi la tu nong ni kumitang ya kana ni pa ngi bisa ya ki kun ya ki ti ya ki jing ki sembaro nada kad bala ngi kwa nang ban yo ya ki jing yarap ngi kerpat nang ya ki sarkar ban yarap ya kane ka jing du nong jong ka besetai adu mensuaru ngi nadu badang adit ngi kun palap adu mentaru tang ba mentak piluan sok kini mungkin peling rupa peling semlap nasami kembali rupa semlap megai Khñiang Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka Khñiang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bat ka bathau bha kam khta ka dur jingki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka khia ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam modon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya